Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden jong kaseng HSPDP ubak KP Pangyang hagajan mit jong kasautrik uleber arajar arpulai hawakran bikilat pathai kubor hasilong press club ulai thu bahadian bola yok banyakran bagi armut ki MLA kaseng kilapan pau bagi kloy benwan lada unong yalam ulaban penbiang ya kajingdan kajingpun pat bantau sarkar klem dagan thop lang ya kaseng NPP bat ka BJP Naglang ba Pangyang ulai thu rubah kajing yakran bat kini ki armut ki MLA halor kajing mi no ajongki kila ong ba kadaw kade ba kala slam palan nadu khadwei beji kila dan hayeng jong menteri katanat kampo yeng barim kejela bat ki bai ki MLA kilawan slam bat kala syempor hadu lai kan tatam shu ba Pangyang ula benrap bahadian begini ki armut ki MLA kilapan pawi kajing kwa jongki bat kentu ya u ban penbet no bat ki sengsan partai berper halor manu bandong nong yalam bat manu ki menteri bandan hak sarkar ki kloy banwan nada ki penbet ya kata uba Pangyang ulai thu ba marmar ulalet ban yakandu yu ba met ba ban kerpat yu ban ai ka jingdon ki MLA ki bekersan ban yo pan thau sarkar Naglang presiden ke HSPDP ula kentu yu nong yalam ban penino ya kathup kerteng jo ki MLA ki ba ajing kersan ya ka ban yo ban thau ya ka sarkar ba thamai hapo ka jing yalam jo uba met ba Joint Secretary Maham Tarasi ni kwa ban ai ka kubor ka shai bhasha ki pai ba no snong jong kari si jentia bar po me dari abro wei ban update tane ban bud din alor ka kubor ka bamling kasi kami baca no ki angut ki emre jong ka HSPDP hakaba la penpulam no ya jing thung ban thau sarkar ka tingli ki seng ya ka sarkar ka batmai hapo ka jing ram ka UDP ka Congress ka Trinamool Congress ka PDF kan thup ya ka VPP party te ngi ka party ngi ira songkhya lor ka ni but ka jing mi ru hakitna pathai kubor ka bo ong ba SPDP kala set kala ya ka riba ka jai bri dane ye kini kin seng te kum ka party kum mangala patai mendin ka mi halor ka jing dai peneso umdai so party mo ka jing ya so sarkar ka jing trelang ba sarkar ka ba thamai ki NPP party da ka ba kini ki armu ki MLA ki jongi kila lei pan ya sokti ban thau ita ka sarkar ka thamai da ka liang ka jongi menin ka si ni lei pharo da ka chingtho sha president jong ka NPP ban wegno ek tu ching kershan na mar ngim shop par la yo ban penbai dani omsom la yo ban rai da party hagal ti badai te menta ka si habaki ja kum tu menin na ka ni ka jingalang jong ki ndrutli ki party ka jongi ka khamdon na ka liang jong ki armu ki MLA ni na ka liang ka party ni la songkhya kum ni kai kebening konge ngi songkhya ya ka ne ka sentiment jong ki pai ba nong snong jong ni ka rilum ka si jintia khamtam ni i lengba kini kin reutli ki party ki kwa no ban yo no ya u MLA u badai na kata ka jai mri kasi katubi la shai ba ya kata ba thak ju ka por ka concern ne ka jing smok hiam sim jong ki seng bhalang ma pher ku apila tim ta ka si ki don ki jingalang ki don ki laban ong no ki demonstration sit in demonstration ni sngau ki seng bhalang ma pher ba kani ki jing bom don jong ki ar ngut ki MLA jongi kalong ka jing pulam no te halor kani nagaleng ka party ru mi pen pau ya ka jing susi ba baleng pen pulam ka de ka lat balada kata ka jela jungi kan yo no dau CM uba UCM chief minister nagani ka rilung ka si klemda pen sngau se ya ka jing sum communal bat ki pai ba jong ka rilung garo te nagaleng jungi ngira persang ban bodin ban wat yaki kum president bat ki prang ba te benin gamit besimit ni khamthia nglawat yaki hangnu ki dan ngla shem yaki nim ta kasi shai ka dar ba ni kwa bani ino ya list jong kita ki ki noilam mathmai jong ta ka sarkar ka pathmai apo ka jong long CLP leader jong ba met ba bat kin don ule se baro khai jong tu ki party ki bakila pen bai maki ngam yo kan shong hakta then we ba baro khai kila put in place mo in order kila bianglut bakila submit ya ka jikin list jong ki MLA ki ba support ya ka
but state claim ho governor jong ka sarkar bade komi de bele kum ta ha thawi ka sarkar te nga ongi ki ba loilem banwan mo banwan bane join hand bar ka sarkar ka thamai bakin thau te ki new party bar ka long nyo ba jongi te kila ong sai bala da long kum ta ka biang pentip ingi mentak loi ka bala bakin kungu ka party te mene ngala le ai ba met ba wan ra ngi ka list jong baru khoi ki tu ki mo ki leaders ki jong kane ka coalition government ka ba don hapo ka jingan kham tam ulu nu no gelam na peng kasi ni kham da small party ni kham da don ka jing so pheri no ni pediang ni buram ya kata ka sentiment ni ki ba ya ka jingan uji ki ba wala kim ai ka mandate ka biang ngi mo haka participate pi na tangaru ki MLA kim ai ka mandate ka biang ngi ki party rilom be haba kita ki wei ki national party kum ka Trinamool Congress kum ka Congress mo but ka VPP but ka PDF ki la ban le bale ngi persya mang himar wei kalong kumbang ila lang persya ya ka mon jong pai ba ka jala ka participate pi ka bayang urista kalong pan protect ya ki interest pi pai ba ban trelang ba ki pai ba te bale ngi long against ya ka will jong pai ba ya ka wish jong ki pai ba te kila persko nga ong dala biang kum ta phone ya ki kinwan but ni sa join hand ta te ka bang ko bandong ni up tas tang ga list ya ka formation jong kan ni government ko watmai ka bakin dawal se la shibit la shai te kin ai kubor nga shiming click president ban wan ra igini ki MLA bat kin join han ta tam bangim la ban le ni sha ban ladu bang islang balik election ya CC jong ka party kala shagrar kung gasni kala kin job election marki pai ba ko si jing ki kwa service banar government ni khamdan ga jing so prasha ino mo la ganun ko government in like big tam kin wanra ringkat bat ki ki manifesto yung party ki issue yung party ko way kum hakaba ki ba ki an ba prasha ya kanika ya ka interest yu pa in kren haki hakata government bakin relook ya kata revisit yu pudu sam bade ban tan no ban pendat kum bakila anglu ki pa bakin government ada pela tang hasiting lati ban revisit ikiduri ki jing ki badan hangtu haka jing bai pudu sam bar kum ji ge issue ki ba tan kam tam jokri ba ka dan reo te kita gelong te hendai kum long meni di galong hadak ki sai kiru te mentagas ni na pensar gedar ba at any moment nasibit ne la sai na kiwan ya ban thau sarkar na kula ki ban yalam bar kin soilang ya ganega ban stay claim ha ganega sarkar ba tmai kata ganega message no very clear na galian ka party ng bajung president ba ka party te hagajing kren ge jongi te ngilong ki balai pede phi klemdon hakate ki lang ruban penkut menin haying ji ba lakmen rumbui former home minister te endang le kren ki ong ba jai daw bala slam blat ki lang na mar bangi lawan adu kharwe biji haying jong ba rumbui mak yang jonga ba party ge chongi te umlahi banlen slam le shong hantu te ki party ki wan suki pelati bhi but phi hadu ba poi ma phi ki medium nin hagajing jong ki ila rong pala like tatam te hoy ngaru ngami aku ko por swaba beng ni obaje kren ji MLA jungi argut badi ba medba ngwe ni leader jong gidi kin party but ni le kren ki ba ki don ki thu ban thawi ka taka sarkar ka ba tmai ka bam de ka balong kan non BJP non APP party government te hang tu ni le kren shahiru bakin thau ya ka taka sarkar ba tmai tenrei hakapor ba ya kentang ki pramele na mangam des mele te nagaleng jong ko president ba ngamdon bat ka group jong ki MLA tai por ba ki jano ba ki le bam kila than ki ong tang ba hakata ka por hiru kinang mut ba kata ka meeting kam poi CCA na mar blas lempalat te kila jano ki ong nga haka phone mo tre ong te bale ba pija na ba hade ban ablu bakut ken te hadin bangile kren iru ya katu janmit haka media report bakil aya kajing support jungki ya ka MPP party de halor gani ngala kren pensai hi page nagaleng ji ka party ila don gani decision bat gani ka wega group de angin pendep bat but ngimpade hi ban le ta pilong persano ya ka party darin nga pensai hadin nga khoye ki hadin nga kren ki ba piwan no sekmat ban pengungu ile ka party ka ba direction ka party ka long tongin pendep ya gani ka formation jom kata ka non BJP and non APP government Meghalaya kumbaki kwa gini ki paiba iseng halang bat ki party halor gani as kumen madong men tagasi ba
ki ong ba tola da kala poi hagadu kata upot ba kin yo ban thau ya ka sarkar ngin ko ngu ya ka party te e ka ba mata ka singan ai ka ku bo sha boro ki pai ba so ni ka ri khang ba ngin shai ka long ba ki ong kum ne ke nga pi pen bai no ya ki no ya lam chong ka ne group jong ki party ba la la yo ya ka format la ne ya ka formation ya ka sarkar ka bathamai way ban lead ya ka sarkar chief minister faced the deputy chief minister dari barkoi ki minister ki bandon ha ka arrangement ka babiang but kan don kami ka signature ka bakila bandon adu kumbalai phu tam ko bo ki menin ka baduna ki ong stang mengi akli armut ki emele jong ka party ke chogi te daga jing sukhya ngai ki dari I ya kata da kilale ya kata kila ji UCLP leader ye ba medba tinggal lek menem step he ba medba ngale kundu markhmat ong kila don em ka mo karai karai ka bashai ban ka baskem ba baro ki political parties ki bakwa ya kata non BJP non NP government kin form ya ka sarkar ha ka ni jela ga megalaya ka chungi te ndala biang lut ka signature ke jongki resolution ka bingin pha ha governor ban state claim te ong ki ba stang ku ba armut ki ong ngi ba te ban sign ban penyo ya ka number te ki ong ban dala deblek unta baro khoi te ngi beleng ko ngi ka party na mang ibanin ki kham don karai ba shai bangin le claim no ya ka ban form e government punya ne kata mo pi haba ki pai ba ki kwa ya ka ni ka kajing sinsha ka ba da kata kajing mo ban don khasi na so khiaru ban ong ba ting ting ka mandate ka ba ay ngi ro long very much fractured mandate haba la khain kai na ga rilum khasi ba chantia more than 60% ki ay national party te kimut ba ka clear message ki ba kim pat kwa imat ba girilum kin sinsha ta ka taw ngom ngi pigin number ki ba te na ka taw long ba ka message nga ka long kumne kan ni snow long ni snow khia ya ka jing don kam bi SPP banta ba ni so khia ro ba ki ba ki don kam ban phai khmat chi girilum na du ka election ni lo ni don kam ya ki jing tali mata ki party rilum na Ukraine ka por Bangladesh election haling ba jumpi ki media person kulong tengkam ya gitu lang kata kadai ka bangiru ngi kwa te ko muno yalam mo balakren kata hapan maintain ni kata lain no la kata kam yai kam te kan ong sukum no phina su thoi ma pi pai ba but na su kwa ban kerpat ya bro kisim hala ba ki deiru ban pensum thu ya gini ki rutli ki party ba ki dei ban le loi no ya gani formation format jo gani format nang bakan ai ko man sim yangi tu ki balak tu bisa ja sisia si mataba kin yu isi sa bakne no kadon ka seriousness ban thau ye ta ka surai ko thma ka ban na ki number bar khoi ki bakila bu no nadu no yalam bat ki jingdon ki numbers of MLAs o ba ki number ki belong life way mun kam kadega boundary teachers could be dan pendak ya kata ni kwa ye ka panang kloi nam hapala la lese la shala da la silma semia ko menin ru ka don ka jing sha the lep ni hentai ban pen bakla jeng mod igini ki MLA ki chungi tengi kwa bakat banang kloi nang le no ta kila pula ma chunga nang kin ba ke pula ban le ntar ko tang jing tu jong pi su tu ba ki angut ki kumno ki kwa ya ka cabinet minister kono ko ki kwa banda pi ke jing bu kendon jungi parti long gumne kan parti ni kam de expect ban long chief minister tu kan arut ki MLA fi tang ba cabinet minister ngi de ban yo wei but ya kanu ka portfolio ko ba makikin perkhat na galian gani ka coalition government ka batmai long bangi ru idon ni ka ban ta kung ka party ko ba ni kan dia ka tangi sa I ka jing start du ki MLA bat kani ka kani ka group ka ba kin thau ka sarkar kan ki tau ba chief minister manu ba de ban long ngada ki wan gini regional party plus congress em ka I hangi ka party namar bang bahapo kani ka coalition government kimla banjit ununu tang baki ong kata ka ong ununu ubadai u khasi na bring chongki ban lead ka government awaria hunlang na kita kinyo party ki biang bai ka jing ong jongki ka long ka jing kwa jongki ndai ka rai jong ka party ka dei bandon ka supreme body ban rai ka ba dei regi ni respect ka sentiment ki ru tang ba ka dei ki ru kom hi ba ka party kan long ka supreme body ka ban kan ai election sing ban join party ai ka government pipi agajing experience ke beri jungan lu ngi form ki isi hadis council kala sub ban sarai ki masih ban sarai bani ki beri form sarkar ni ti lah ban set iki sejaka kinalai le shi ki government pipi dan watang ban le cha panchanar de bandon ki kata
Balik ke don ke jing keni teh abang kamdon ke clear mandate nong pai ba kuat be bandon ke sokal jong bat ka don ke lobby ke don ke jikro pi kum gini ki junior ngom ni ki MLA kalong is not looking down ki mo ting ting kum sha ilam ba klaro tu pi ting don ka ba bu ya ke jing berkat ba kum ke parti have to take care about that one Tingkat kita ngi ngilong concern ya kini ke jing kwa jong kini ki pai ba teh hadu menin ke si kalong ke jing ja ke ba susi hadu bla thang ya ke jing jong we ni ki MLA jong ni ke dukan jong ang pai apa lain kra but hing but ngam kwa ni sublatif ke social long berkawai ke si jing ja kala perlu da ke jing pitar ya ke ki anu ki MLA jong ni te ngang ong ba yong ba ngide ban le ya ke mon so pai ba but we du ka parti kim de kim dum ke mele jong ngiru ban le jang to klem pada ya shai ni kendor ke kiru ke long kerki ta ngi sung si yaki na kata ka daum ni ngabu ik du ka city ban withdraw ya ke support jong ka parti laki late makiru ngi ka parti ngi haban pa withdraw no but ya kata ngo somit menin ha chief minister president nu ka NPP ban ong phimla ban supediang ngi bri jong ngi long ko ba pichin that ya bri jong ngi ki ba klem le ya ngi ba ka procedure ka parti dang hi ba ngidei bandon na sarkar ya kata nga kum present haban long shai na made hi mga ba grand ka singi be shomri chik election ha te kemut kono government mi khem dala ba dong manu ban wan te kata kono government ka ba te kalai de ban don te kata te kini ki MLA ki la ba dong te bali president pada ya da kuntil jong menin pi khang yangi haba menin chwa election pi yong ba de ban ka sarkar te nga ba dong kum no file ka sarkar khem don pada ka mon ba shai jongi parti la ne hab snabo ya su ba kumangi ibat meneh ki nong kerja ban wan ban pen dikena khmat jong phi ka don khamai saya hidan mengkat nak macam kan rei ka pen tikena ka long ka por ka bagi shoban rung ka yin governor ban state claim ban pen i ka seriousness ka jong phi ba de ka jing ko ni don kam ka por te ka jing don jong ki te ka mut ban ya lorni thar kam ya hang madon hang nu tak ka por ba jong kam ban rung au ka yin governor ri ban don ne mentala le te kin le constitution no mentala thai se ka ta ka jing ya ki ka solution long kumne ki dan ya kata ka baki ong kata ka chai mre jungi ka tan kam yo tau chief minister badel sa kasi jen cha ka te ngiru ngi ha sudai ya kata abaki babun ki party kan retali dan sudai te ngi trust but ni believe that kani ka group kan snano ya ka group kan yalam manu yalam ya ka party aja kani ka sarkar ka thamai but baki list jong kita berkhoi ikan jong ki MLAs ki badan kan numbers ikwa banyo bat ni kren ru ba med ba ni bangiran kami kata bala kata kalawan we have no problem na ka parti jugi bani trelang batka cuba ke mali ju ki ke bhai bia na ki seng halang bat ki jing ong jong ki ni ki parti ki ong ba ki labiang ka namba te kata tengah ngamdai ubalit ya kata ban yalam man thau sarkar te ngamla pan than ban ya thui pilu kata le se ji start ju ki bi ba kadon ka number le se Mari ki pala saya bal giwan number kamdan ka number stick pin kuno form kam kamne kam nam jongi ban stick den ka SPP ngingi don kam ya kata ka jing pendap ya ka baki kila don kata ka bala don lupa te ka number ju ki lada giwan menta gi ibom don number pan hangta yu kin kat biang pa lada kimnan ke number pada ngim ka arais ban phet kam mishu nomor bale pide mestu shai ba kamdan ya ka number te ngathrai ki pai ba jogri ka si ki sotu pe kumno ngai thau sarkar kam number pe ngathrai ka shai ka ta fresh bo okay